Mentaga sngi kadai ka Easter Sunday. Ka sngi utrai hakabangi kenmau buram bat ngi rakhe ya ka jingmi pat ka jong utrai bat unong penem jingi Jesus Christ naga jingtap. Ka sngi Good Friday kadai ka bangi kenmau ya ka jingyap ka jong u halor ka ding pna Calvary. Ka Easter pat lai sngi hadien kadai ka sngi ka bautrai Jesus umi pat bat ngi pelongi ki jinga seng ban kenmau buram e ka ni ka sngi. Menem step ngilayo e ka sunrise service hapo ka jinga lam jo ka jinga seng kena hakapor sunshiteng men step bat hadin ka ta ngilayo e ka jinga seng hakapor shipo shiteng bat menta shibeji shiteng bat ngi aingo nakabenta kini ki jinga seng kibaya pelela dingi ban kenmau rengkat ka jing hikai na kaktien ka jong blay syapang ka jing mi pat ka jong try jong yu Jesus Christ kum ka balang presbyterian mauro ngi pediang sobhaya pi baro ki para benget jong ka balang ki balawan siya kani ka jia seng ki para benget ki bana ki pat ki balang ru ki bajuan jia seng ringkat bat ngi nakawai ka por siya kawai ka por ngi pediang sobha ngi pediang buram pi bat namar ba ngi peni ya kani ka jia seng ha ka YouTube channel jong ka balang ya piru ki bapet link ba ka YouTube channel jong ka balang ngi pediang sobhai pi syakani ka jia seng Easter jong ka balang presbyterian mauro to bleun kur khuingi da ka jing don rekat ka jong o ngi ne pendam ha ka jing duai au blebuk pau jong i bahabeneng kanung ya aingo ya me namar kani ka sngi ka krau bat ka kamen yang ilang baro namar ka diga sngi hakabangi kenmau ya ka jingmi pat ka jong utrai bat unong penem jongi u Jesus Christ ki bor jong ka jingdom ki bor jong syaitan ki lele ban peniap bat ban penduk khot yau khonu jong blay reu khonu jong blay ula mi pat unong job ha ka sngi ka balai baru ai kenti yang iru ka jing job lem bat u ngikerpat emeko trai ba men yai kerkhuing ya ka diga sngi habangi ya seng langkum ne ka ni ka por bangin ai ka jing syakri ka banaduk mensim ya me bangin pediang ru ya ka jing don rekat ka jong me to pen ko pen sle ya ki no shim ta baro da ka bor ka jong mensim ba khoi na lor ba ki ai baro kin longkat kum ka jialam ka jong me bat na ka benta ka buram ka jong me hi ya ki ne baro ngi pan ngi dem bat ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ka jong trai bat unong penem jong Jesus Christ amen. Ngin ya syakri yau blay da kabang yarwai lang ka jingruai ka ba kandai po barhadien kani ka jingruai kat kum ka program bala penbet nga kerpat yai wei ni gid khot committee balang jong ka balang Mr. B Shabong ba in sngop ha ban yalam mingi ha ka jing pule na ka ktien ka jong blay bat ka jingduai nong yalam jingruai ha ka ni ka gseng ilong itemen basan WM Ramsdam ba di organist Mr. Balmi Lingdo nong pure kat no jing kemen Jisu ula mi pat bor jong ka jing yap Jisu ula bathat senran jong uhi ki yeshem markhamat kata ka step ba Jisu la mi pat ka jing ruai ka ba khandai po Kat no jing men Jisu ulami pan or jong ka jing yam Jisu ulap tan sen ran jong uhi kia shem mark man kata ka stem ba Jisu lami pan kan no jing men Jisu lami pan ulami pan kano jingkmen Jisu lami pan ulami pan shisha habor ka jing mi pa jong u Jisu Kasni ka jing yap kam la don borshu ka jing tep dum hi kam la kum ya try ulami pat ha kasni ka balai kan no jing kwen
Jisu lamipan, ulamipan, ulamipan, kano jingkmen Jisu lamipan, ulamipan shisha. Hallelujah, yangi yak men yarwai, pendon burom ya u Jisu utrai, laki upat syab neng ban syong baduk pa, ban ya sana mar jong pi jonga, kano jingkmen Jisu lamipan, ulamipan, ulamipan, kano jingkmen Jisu lamipan, ulamipan shisha. Haswa begin lek hak jing tuai ngan puli katuk ani bentar nak tindu belai ki bingila ban sem naka gospel yu Lukas kelenang ke ba akusau kedekot ke banengkong hadu ke ba nyau kedekot ke balai fundriu sau fundriu hadu sau phau ke siti ke banengkong sinang korin kelenang ke bakhatsan kedekot ke bandriu hadu sifau ke siti sikinang rum kelenang ke bandriu san hadu khatwei kumjuru ke siti ke banengkong Petrus kelenang ke banengkong lai hadu san tengi syak skor yin gi kentin te hak sengin kong ketayo habakan sasai berngut ki lej sekata ke jingtep kidara ya ki jing ubi ya kiba kila penkre bat kila syam bala pentlun no yau mau na kata ke jingtep haba kila ya besut hapok te kim shem ya kamet jong Jisu ubau try kala jete haba kidang ya khuslai spangani hakmiru arngut kirang ba kila yang hajan jong ki haki jangkup bapranai li tekat ba kila septing bat ba kila pendem lagi khmat seka khendau kila ong haki balai bapiwat ya wa em hapdeng ke bayap don hangni Henry ulamipat tuikan mau kumno ula ong hapi menbau dang don hakle raya geong bakadei ban aino yau kunu breu hakakti gi breu gi bopop ban sak nar pena bat ban mipat hakabalai singi tekat ba kedenge kren yakini ki Jisu hi ulayang hapreng jongki bar lo ong haki long kajing suk ipi lo ong ru haki kumne la tho bakadei yu khun bakadei yu Chris ban sya bat ban mi pat di nakidang yam hakabalai kesengi bat bahaka kerteng jungu unyalap ya kajing kala ka bamut bat ya ka bamap bigi pop hapreng kijak benru baro da ka basdang na Jerusalem piru hilong kisaki yakini ki hakmiru ngapha hapi ya kata balakula rukpa jonga ndrei pi tu ya syong hakanong ba Jerusalem tat onda an penkup yupi da kabon da jrong
Hadian kata layo u daki sanspa tam ki para banget si sendon ki bakambun na kita kisa hadu mentah henrei ki wei ki layo tiakno. Hadian kata layo u dau Jacob onda kumta daki apostol baro bat khaddu kum hau bakhalor ula pau hanga ru namar ngalong ubaret tam naki apostol ubangamlong ubadei ban khot yang apostol namar ngalabe ben ya ka balang ublei ndrei de ka jingai ublei ngalong kani ka bangalong bakata ka jingai jung ka bala ai hanga kamsem lalong leno keng. Nama lada lap yab sap lemmingi hakajing serim kata kajing yap jungu kumtaru nginyo long hakata kajing serim kajing lipat jungu bangi da tep ya gani balasa nar pna lem batu ya briu betemen jungi ba on da yo penjot no ya gamet kejong kapop nang bangin yo omlong marausu hakata kapop nama ruta ubalayap kumta laplak san u nagapop te lada ngilayap lembaru kris ngingej skem bangin yo ru lembatu bangi da tep bau kris haba lapan mi no u nagabayap unom yap su keng kajing yap kamle don borsu halo jong namar ha kabau ulayap no sisin yap keng namar kapop Henrei ha kabau yai keng ha ublei. Kacingkel khu ya ublei pada ukpa ujus Kristus tra jungi ubakat kum kajing isai ke bakrau jung ulapan kha arsin yangi sakajing kermen ke da kajing mi pat ujus Kristus na ke bayap sa kajing yo kenti ke bom puut bat ke bom bit tengit bat ke bom sepno ya ke bala ri hagi benang kenang ya fi ya ke bala sumar ke bol blay da kajing kenang ya kajing pen ya ke bala kre ban penpau hakaya ka ba khaddu ublen kurku ya ka ba pule pen skau kitim jong blay ni le khamar blay kajing duai ublei bukpa jungi ubaha benang kumning yuan ban aingu eme sashi senpat hakani gano pais ngi ni aingu eme atrai bamela penla yangi bani pelang kumni kumgi khun ki jome yaki bamela sus pai mela penyo ru yangi atrai yakani kapo ka bokodo yakaban ken mau ya kata kesengi jong kecing job tiao kejong meh kesengi kejing mi pat kejong meh na kecing tep haka bakal lalong kejing kermen yangi sya kejing pen kepada Yesus Kristus kum takuk try ngimla roban klem da aingu yeme haka kum kini kesengi ki arsengi ke bakar pang kum ki bangai nyirakhe ya ke jing yap ke jeng meh hakan men sisngi hakak sngi good friday hakabangi melapen yo yangi ki khubor ki be di biang nagabanta ke jing sa sitom ke jeng meh ban pen yangi hoi mele ai ke ni sngiru hakabangi yo kala nadu dang step naru ki khun hap ki baret ke yo ban rakhe yang ni ke sngi jeng ke jing job ke jeng meh habakir ya yo ya kecing ruang batun buram jeme yo ruban ya keren ka ketin ka ba ke jong meh oi mena men step ru hakapor si pau si teng mem simple ino sibun ki prabangai kla yo lah ya ka bot sngau ya ka ketin ka jong meh ki baro ki long gamon jong meh na ka banta ki khun ki bangai hame bat ki ba sekri meh hagar nga poru atrai mela penjelam yang ikum ni ya ka begini syak skor dekatin jame inwan ban sekuri bandam
bat ban yero penuburam ka keteng ka em ka chome oi habang yo sngo bat puli ka ketin ka chome sisa melapen yo hangi ya kata ka jing tep ka batikna ba melong u blai u em u ka jing yap kam don bor hal jome merapen sisa haloki kentin jome ki ek baro baka de yang nama kata bangnya dem hame bangnya syakri me rekat bangnya senglang ko trai hakan kepo ngidwai mengikit pan ika jing don rangkat ke jome oi ken don ke jing ruai kuayar jeng kun somla ngeraker pan yeme atrai bamen yalam bangkersan boriki habakin ai ke jing ruai ke ban long ru ka khub ka wei neki khubor shua bani sngo ke tin ke jome no syakri ujong me kandalong kendra ke jing kersiu tia yangi iwei pui paro bangen sukhu ke ai ke jing mut bangiwan hagan ke jing syakri ikan ke sngi ke kerpang ya ke bamba mehi mela ai hapreng jungi itu ai ko trai pakaktin jome kana pen sha hangi bangen sukhu sisa kenya ke jing kodor kata ke jing mi pat ke jome hakabamila ban pen sonong rem mela ke jong ke jing em tang hame batang hame irap ko trai ya ke bamba men hikai ini mapen suthu ini kumno mengin ya em halakasngi hakaktin jongme bar ke jing sisa baro ke ba hikai ini don rengkat ro ba seke jongme ya ba malayalam hagan ke por ya ke ban ai ke khubor ke ktin ke jongme hapreng jongi upai lang bala suspa jongme ngai atrai seke jongme lapen kre eki baro ke ba mela ai hu dengan doem ngadua ngakerpat tu ai hui ka bor mensum jame pensum pensle dan ka bor jong haba un sakren ban pun pau ka ketin ke jing sisa ka jame kandalong ken ka bor ya ka ba mangi ngin yo sngo bangila ban priang bat mangila ban long ka bor ka jing penthmai ka jing em jongi ki bahala ka sing ka sngi wat ino ayu kri jome kat bodong yang hangni kamtam nitep balong syakri ya ba melaju penerkam na kapor sekapor ba unlong syakri ba kodor ru oi haga jinglong teman ngajeng melai kersan u melai ru ha ya kapor hadukan ga klip man ya ka ba sayeng ru ban ai ya kapor jungi hakan kapor tu kersan u atrai nado ka ba sedang ban yang haru ka pun kut ya ka kubor ki kubor baro ki bangila bani osngo ngangai skamat trai ki long ke jing tmu bat kin kwa jongme yangi iwei baro bangin long katakan jing bam bakan jaman sim ya ka bangila ban penukam ha ke jing em ki jongi ki ban la ka sngi kat ba merang pen ibet ban bu yangi kan ka sla jonga khndo bat bami kermen ra trai ha bangi ai sekri me kuma ka kten jome kalau dia thuk lupa baha melabu ken ya ke bantah jongiru ha benang ha ka jaka ha ka ba me songsa ban me sensar seki bom jukur ai ken ya trai bukan dalong nakam ta jongi ki syakri me banginya em ru bat me nda ha ba me melawan syau no ingi nagan keslak ndau trai priang ya ke baduai jong syakri betlot nganget atrai ba meda map no ru ye kijing plot kijing duna kijing bib ba mesam ha kijing em jengi halaka skiru na ba da waing kerpat ngadam red hak mat jome hak keteng trai jong Jesus Kristus mentas ki pom jukut ru amen ngi penpa ko jing songo i Mr. B Shabong dukhat committee balang ibala pendap ega benta ka ba balang kala shane api baniala ma ka jing pule na ka ktien ka jong blai bat ka jing duai u blai nang kur khu api bat yengiru ling ba ka jing shakri ka jong pi te ka de ka por pat para bangai be e ngin pen kre bani osngau ye ka jing ruai kerpang na ka kwaya jong ka jing seng samla hadien ka tanga kerpa ki asha ban salumi ki jing aingo bar hadien balada ban lumi ki jing aingo ngakhot ye itemen besan es lingdo asha ka pulpit bayin pen tangi ki jing aingo Perteka sahalingmo om nang bala ban sempang
banyak tip mensim katram Mary kayeng hajin kendet nang ta kahir kensan kadamare hajin kerke ban wadiki senram hajin syaktin jin kenyo kalalet banyo ya tu utra jisu hajin tepung don shu tungin lekmen hakaminsin ya kajin job bakra putra jisu da borupa sai kum jin tep ulang tungin penskam ya la jingen puji sunong pen bahaga bor kajing mipat ngin yo em ka mensin sinran kum ju da jintin kia mi ker ke nang pra mensin kat no kasnoke hato dei ka bashisha shalom jimter ki lek panjmo ki shamba dan shu kadno kitab da jinningo Mary lalaya tu dei jin shisha kilaong ulami no na jingte ki jin kular baro ula pende tungin lekmen hakaminsin ya kajing job bakraw putra jisu da borupa sai kum jing te ulaw tungin penskam ya la jinget puji sunong pen bahaga bor kajing mipat ngin yo em ka mensin kajing mipat u jisu deka bor ba kajing ki banget long jing kerku bajing sius pa ka mensin dei jing kermen ya ki banget na jing taban mi pat onda jisu on wan ban shop bat u ban don renka tungin long bala penkre la jing em haka birthday banyo mi pat onda kapor la day tungin lekmen haka mensim ya kajing job bakraw putra jisu da borupa sai kum jim te ulaw tungin penskam ya la jingen puji sunong pen bahaga bor kajing mipat ngin yo em ka mensin tong nya duan oblei bok pa jingi pa beneng yuan benai ngu yeme trapi ni ka por ka bakodor mlah don kat jingi trapi na do menam step nyam nyau sakri yeme bersengap ya keten ke jami wan ka por trapi kan ne ngila bandon nak yeng ka bokhui gentang ke jami maringi don tai kandar ke jengtu nang menta bersakri yeme bat kham tama trabi sangap ya keten ke jami kerku trabi yengi we pi we tai kandar yang mengyo tai kandar bandak khi ni kesi ke jeng job theo ke jami na kapop ke jeng jap trabi nang menta pun em yengi ki beliau ki bajat ki bapop trabi isnai kurku tai kendran ibenta baro ibu sependap kam tam ya kubo nak tin ke jami ya bo sakri jami tai kendran sajang ban klai ke tin ke jami ngai ngu tabi
meladon kayu sakri jomi wara pedeng kerta ke bajrong tai kendan rei dong la ban pendan buromi ban plai kedin ke jomi kurku yo u trabi hak si ki pol jing im jong u baro trabi banega pol tai kendan wi wandu tai kendan man sakri yemi lembag jing ai ke jongi kini gilong ki jing kurku yo ke bame kurku hak jing im ke jongi lek bagi kam ki jam ke tai keda ke jongi ni wanrat khandiat tai kendan kam ke jomi andai tu na pengkrau meme tai kendan makin long tai kendan dibayai men pen yar gi ma ke jomi tai bi ho chano ke balang ke pentai kam ke long jara ke por ke jomi kerku tai kendan jingi be pi be belano ani ke por tai bi wanam thau jing tu na ke cepelat tai nambak teng jisu mi pa amen Kajing songo ru yaki ashas ki balalum jing aingo bat ya itemen besan AS lingdo ibala pengetang yaki jing aingo ubleu nang kerku yaki jing syakri ke jong pi ngipen pau ke jing songo ru ya ke choir jong ke jing seng samla ki bala ai ke tu ke jing ruai syapang ke jing mi pat jong jisu bat ke jing kermen ke bangi yok lingba jong ka ubleu nang kerku yapi ya ke jing treshi tom jong pi ban pen kre jing ruai bat ban ai ke jing syakri ke jong pi ya ublei ha ke ni ke jing seng ubleu nang kerku yapi baru beliau kerku yang iru ling baga jing syakri ke jong pi ki para bangai beet kene ke sengi bangi le ap khmi baro namar ke sengi ke jing mi pat jong trai jisu bat namar ba unong kren apreng jongi rong ilong i reverend MJ Camelon i pastor rang ba i jongi bangi atip lut ngi tho lut ngi e lut baro le si kini ki badang kham khna kim pat i tho kim pat tip mentaka sengi pensa tip pensa i tho andre mangi ki belasan larang ba te ngila itu bahaya bat ngi so komen bani i ka kerteng jong i ha ka program jong kebalang ti borobor habang along chairman GSeng nga persang ban penlengkot ia ka jing pen itu pi tip ikata em mentaka sngi sha nga ngan penjrong namar nga sko komen palat bai pastor jong i idona ka pulpit jong i bat ilong inong besai ka ktien ka jong blay i reverend MJ Camelon pi tharai karta jong i kalong katno Karta ke jengi kalong kendai pau lai snem habalang jengi umdan bala kendai pau snem umdan bala prapusan snem ru pastori long kendai pau lai snem lakai i hakashi tarik umach kat kendai spa lai pau but latung pro pastori i hakasnem kat kendai spa anru pau nyau yang ala khau snem kat kendai spa nyau pulai i la de long pro pastor anru snem but lo ordini i ha kabalang presbyterian Sangpung ha kasnem kat kendai spa nyopusau ka Jakarta joi pastor mensua ka dei ka Mausen Ram district menta ka ba mensua kalong si benta na ka Maudon Maupen district but hadin kata nalai district la khot eka kalengkha khawkham district namar ba ka balang kaloroi ha Mausen Ram ba digi than ki ba marjan dau khawkham kabakilay Krishan nakashela presbytery i pastor itrei shirta jingim hakashela presbytery ngasukmen bangayo long chairman ni GSeng hakobikren i pastor MJ Camelon namaragasnem kat kendai spa kendai punyo hadien bangalat pendep ya ka BD first year ke jing pule pastor ki bu engi banlit practical work bat ngabut i pastor san benai ngabut i ikhtiar kejat hang the haka Mausen Ram district ka pastorat jong i pastor hakatu kopor kadi ka pastorat yat kejat bamlat kali tinggi yat kejat kumba arkenta shadom skong sethe syariat syakathan senten yat kejat samau hyang samau lenu kini kita nagarat sau semper yat kejat salat soum yat kejat saplang mau serpat badru ha Mausen Ram te yok kali do Mausen Ram but i pastor ilong way ni ki pastor riurim ki pastor mentah ilong pastor tumai sudah pastor juga ni kejuk hai pastor MJ Camelon ngidon pastor riundai balai i ya kapor juga jing jing stom juga pastor bagi dia ban ya kejat bon sengi bon genta ban pendep sakramen haki bon teligi balang bagi pai ki kemi ilong bakhlan ban ya kejat nalau ba Mausen Ram ya be dak kejat but mensua be dang late school na maukhan pastor de nasional maukhan
ban yat shalong yat kejat arsngi haban samit ngi menta ban yat kejat tang shpo khatsan minute rungimla I pastor yat kejat arsngi ban wan school sa shani ban ladep yat kejat arsngi katang yo sngo ni kirmiang sentur jong ihi ti pastor mentai trei hangno katkum ka list jong ka sinod kilabu I kum retired pastor Tengatip I pastor im sultanat banong retired nomor ba iong ngi pastor ngi trei hadu ka bakut ke jing im I pastor ila retire naga service haga senam arajar ar yang adang tung pro pastor haga senam arajar ar ke jing syakri jonga kadang I rengkat bat ke retirement jong I pastor skemlon ti watla ka sinot kalau ong bilong retired henry ngai I penban baka khamyar ke jing syakri ke jong I Namari ilay keleng kari khasi jantia bani alap ekaktien ke jong blay. I pastori bon bahagi program bat habangi persang ban khot ye ngila khot adu mencem senam imcem tre ban wan pi nomor ba im light sngi show ila bon than ki program ngiyakut shisnam show kapor bat iwan mentaga sngi. Tementai don kerteng hakabalang mokhar bat isyong isa lengka bat lada Kani dikasin ke baar, pastor. Kani dikasin baar piwan, abalang mauro. Kasin basaw. Kani dikasin ke basaw, pastor ilawan ban kerana ke balang mauro. Ban ngiso kemen sa sisien pastor bapidon rengkat ban ngi ban besai ke ketien ublay. Habang ala long pastor mengati kani dikasin ke banengkong bayuan ban ngaso kemen ban yo ban don kani ke jinseng. Ublay nang kerhui pi pastor, pin syait pin klan. Ublay nang IAP ya ke bormet sim. Pin nang syakri o hagi bentag baper pindang long kajing ay mensim yangi ki badang samla karta habay nujor bat pi tikum ta kani kapor ngini ruai kajing ruai ka ba prapunyo bar hadin kani kajing ruai na kerpadi pastorin shime kapor ka ba kelot ban besa ya ka ktien ka jong blay kamla kajing tep dum ban khom yu trai lalat nu mau blatap kasngi balai jing tep bayong badum kan lam bakhom kan lam ba kamla ban khom ki khon kin yeng haduru blay shatay lahun ka jingruai ka ba prapunyo Kamla ka jing tep dum ban khom yu try la la no mau bla tam ka ski ba lai jing tem ba yong ba dum kamla ban khom ki khôn ken yeng haduru blay shatay lahun ban ika jing yap yong salong sapau ngan ki yu habade ban poi ken mau tang ika kamu try kaski balai bule ngaker men bangan mi syaklingan be Kubla sibun pastor nagam tagi kentien kaban nengkong kejing pediang I yong pi bat kumju ru ya kaba pi pen ngau ya ka kaba lajia men sio bat pi bat nga ngasgo kumen bangidon hang de ngam lo nong we ya pi kane kalau ngasien kaba saw bangawan hang ne ba pi khot tiang nga kaban nengkong ke Good Friday awan hang ne Good Friday. Ngadang kan mau ka kubor mga ay to map nagading pangaw try.
Maaf ya kina bakim tiap ka bakile. Udwai na kabenta gitu kiba don ketiban penyap yo. Ketin jo kajing ich. Maaf. Kebaar. To penim mila din na kada kapatang menri ko bagkadrian. Ngadang kan mau pa. Ka distrik, haga distrik awan hang me. Kebaong ka distrik hang ne. Nata kabar lai pat bagi samla. Bagi samla ngelawan. Ki samla ka kubur. Ki nongkit tin siem ki jong kris. Ki samla. Bat kane kabar lai. Kabar sau. Kane ka sin kabar sau. Ngamtip kabar khadu ne. Kan long wi kabadang nengkong. Mo, dia ngasau keman pada don bat piang ne, ngamlong nongwe ya pi, ngasau jan ya pi ke balang hang de ham mauro, banung slam, bebe cak khubor kan ai, tang maria pay ke step pengap, jongka Easter, ulo bakadum. Jongka Black Friday, ngongka Black Friday, man mesengi saja, mesengi toding piatam nak bayong ni kini. Kadai ka Black Friday angai ong, janyong lah tap ya kene, man penpau ya ka jing susi, ka Black Friday. Laweno nemstak. Maryam mi ka step jongka Easter kawan pada ka way ka dur basngo tenat laweno ku bangong yo lo ba kadum jongka Black Friday bat layu sengauru saya kisur jing ruai haleluya ulami Haleluya ulami. La pendap. Hakidong berhagi jaka baro. Mendeta hangne haki Kristan juga pertai baro la pendap. Haleluya ulami. Mo hangne rupia roai. Haleluya ulami. Trai jongi. Jesu lami nak jingtap. Hoi hakapa mangi ke Kristan. Bat hakelang satra ka pertai. Kia rakhe hakade ka segi. Ki parabangej. Jesu layap. Latep ya ulahir rusyadu ki riwyap. Bat nangta ulami pat. Kene Hakakut jing ruai fidlap. Lahir saduk keruyap. Dia spell hakap sakramen di kawal utrai. Masuk berken mau yang ni. Hakak jing kawal utrai ikan mau dia spell. Ka jing pela jing apostol kadon. Ulayap latep. Lahir saduk keruyap. Banang tu pat ulam mibat utrai hakak kasih. Himkungan. Deibar kwen keng. Dia kenang ban kam syai ngaji ai de nuk sa ki banga yoi hang de harin dia jong iru wat ki bor sensyar ki ken mau ya gitu ki riu khrau ki don nam ki don burom ki ken mau ya siap ki kum Urabin dana tagur unang tau poitri badonam kan mau kerin dia batnang tapat umat makan di ubang ya tip ku pa jo gajaj beriu ikan mau yo siap ke jo hoi wat hang ne hakasi penar jong iru kiken mau yo tiror singsim jong kahimanong klau mau long way freedom fighter jong iki kasi kiken mau
But kom juru yo kendong ba jong ke region dia. Kiken mau je. Lo ngapun ke bawah pinsai je. Ngaku apa pinsai pin bat je. Ken mau. Wat mangi ki yeng haki yeng ki jongi ru ya ken mau. Ya ki belakhlat. Ndadap cisnem mi ken mau ki khot yasang. Kamlong ta pastor mo majan malaki yeng gitu haba khlan ki bayeng rap cisnem ken mau khot pelong yasang. Kata ka ba ngi joi baki le nang tapat dan kot sana kalian ki yung jai niam haka niam Buddhis ki ken mau ya ka jing yap ka jong bu so nang tapat haka niam jong ki muslim ki ken mau ya ka jing yap ka jo Muhammad ki ken mau Hendrei kini baru wat laki-laki ken mau ya ke siap ka juki hendai kim don pat ko ba don mangi ke Kristen ke si ke bakimi na jing tap mau kirim pat dan lagi ken mau lo kadai kata kim sim lala ban yo ban rakhe ya ke siap ko ba mangi ke Kristen yo ya ke cengwe pat ka jong trai jongi kim la ban yo na kitei kubabang Kyrgyzstan ngiyo ikane ka Easter kimyo ki prabagaj nang sipuken mau haki mau jing tep jong ki ba i ki jong i ki jutho dagatin pareng RIP rest in peace day kadang kata mo RIP nang ta pasato ya ka kerten sato ya ka sengi bakhlat bat nang ta pat ya ka sengi batem saya kedar gini, pinlai kita pinlap kita, uta pinlap, kibo, mansakan mau, Hendrai haka jing tep ka jong utrai, kidak he ngayoi, kidak he, kibato don hangne katapat, hakidak kau. Don hangne kata bong ne RIP rest in peace yes apa dendap pinlek lap ya ka basa andai don hangne ulami kadai kata don hangne nah namariau ne mau khang ka jintep la penteleno bat kumta ka jingtep la pli syai kedar bat hang ne yoi ka jing haba pli ka jingtep ngamut ka jing pli ka jing pli syai kedar ka tien ka jong play jong ka jing ane ka jing tho ba khuj bat ba pliru haka jong opor ya ka sentur jong kirungaj ban yalap da ka jing selur ban ka borba da ka jing selur ban ka borba ban yalap ke nu jisu ubla mipat kedai kata namar kata malengkot ka khubor mentah ke janmiat hakan ka Easter ka bangadon kalong
utrai ulam mipat bat ke jing tep kala plibat sudah kata ke kubor utrai ulam mipat bat ke jing tep kala plibat sudah kan nongrim ya kan deh ngala sim nega gospel kat Lukas kalau nong ke arfu sa ke dekat we hadu nyau berkum juru nega gospel ke Matius arfu fra kalau nong ke dekat we hadu nyau ingat nong puleu kata ngasim sa jutok kan norim jong kade jong hakane ka Easter utrai ulamipat bat ka jingtep kala pli bat sudah petu ganong rim ki prabangai sapang kene ka jingtep kabala pli bat sudah ngiyo ya ka kubur na utrai jong ihi ubalaong lada pimpin jot ya ka tempel lai singan penyang pati ka awong na ka sedur ka jong trai kin penjot wong lai singi wong ngan pen yang pat iya ka Lukas sakal nong ketua baru sawi ke dekat banyak orang kumno baka day ban aino yo khon berhakti ke berhakti bapop ban sana pernah ban mipat hakaban lai singi skap saya kedar te saya kedar kadai kata ki para bangej halor jong kadai ke khubor kata kejing tep bala pli bat basudah ngamut ban ong syai bakamut wei ngadon ki benta manai kaban kong wei kejing pli hangi ya kejing to bakuj kejing pli hangi ya kejing to bakuj te khanang ba ki do no jong ikin pelu ki prabangai ni dei bane puson jeliu ya ka ktien ka jong oblai ya ka bible kham tam haki jing ya rakhe bakir pang ki bakum kine ki jing rakhe kanang baka nom long ya hanga hangi ya ka jingle ka basupau tang habar ni dei wanu man puson ne ka tin ka joplay lapli hangi man puson ne ka tin ka joplay kata hi kalabiang ban pen pelu ya ki donut ki jangi ki habangi puson tin ka jong ble halor kana kijisa kapen pelu ya ka donut ka jonga kapen pelu ya ka donut ka jongi hendai la firman kelong tang dep rukom ngacu ngambat se man long gubda ka tin dep rukom wan da ka jibom sokya ruem handai ka pelu ka jom sim piwan hakum kini kipor habahi pule ika ktien kajong ublay habangi pule katahi kalabiang ong ban pen pelu yagi donut kijongi ong ulukas hakatukal nong kedekon kabalai fuar dekon ong ta dekon sai kedar nang tapar kebar kamud kajing khang balapli berkajing mud ru balapli kajing khang balapli bat kajing mud ru balapli kirungai baro kidei ban pli kajing khang jong kadonut bat ban pensuda yelade naki ki baro kibaken japertei katam habangi rakhe kumne de pensudah yang bangke pertai, bat bankot, Yo Jisu baun siang hapo jong kan dono,
Nama haba umi seno ulai unong ruai ruang ide was kamu ta im apa ka donut ka jonga mo ka don ka jing ruai hang ka don umi barholami seno fen hang ka donut ka jonga ka plu ka donut kamut kata kadai kata basyong hap ka donut ki prabangai kemi kitu ki arngut haka lenti she maus kan kum ka tu gau Lukas kan nong ka arfu saw ka khot ka ba khalai ter kitu ki arngut haka lenti she maus ki khot yau trai tang yau Jisu tang kum unong wei baru so sinong ta pula bhatu ki khot yau tang kum unong wei ban uso sinong hau Lukas arfo kendai ga adhordo ki prabangej akane kas segi Instead kapan mau pat yang i bamangi ngidai ban khod ya u kom lau jong trai barhaki yeng ki jongi kom mukhli jong ki yeng Kristan ki jongi ka wei pa ka wei ka khli ka yeng hang ne ka rempe Kristan hang ne ka balang mauro Chris unong khli jong ka yeng mdei u chifkes yo pi khotang u chifkes em Dai ban long ukli jong kayeng kata ka ba nga kwaban perken mau yang i ha kane ka janmir ka ba laipat kamud ru ki khmat balapli bat pen suda ki khmat balapli bat pen suda utrai jong i Jisu ulapan pe yang ki khmat jong itu ki arnget ki ba kitu berada batai ki berada tu ta haka lenti sa maus ulapan pe kadkhor ke balai puwe bad habalapan pe ki le itu ya u ndai men swakin u tangon owe yo kimi tu ndai habalapan pe ki le itu bau de utrai ki prabangai mangiru kom ki reungai ni dei ken manio i tamai yo trai Jisu hakane ka si Easter dei bani tamai perkhada ni dei bani yo i tamai yo trai hakane ka si Easter ki jengkwa brai jong ka do ki pen ka dom borabor ya ki khmat ki jongi ken mau kalau kum ta ong Lukas arsau tu kalau nong ka dekhot ka ba khat henry ki pen ka dom kat hadu ba kat hadu ba kan pelong yang i bangi mlasyu ban yo i ya ka jeng sisa ka ba ken jablei ki men bat ki para kane ka Easter kalong ka sengi ka ba keren hangi ka khot yang i ka pen ken mau yang i ba mangi marwei la marwei ngi dei ken bangen yo i tmai ngin yo i tmai yo trai Jisu hakane kasi Easter kabasau kamudru kadonut balapli kabapli bat pen sudah ya kadonut ngamut ban ong wei ar bentangan yang tu kajing pli kajing kongu ya ka ketenu trai nang tapat kabar kaba pen sudai ka donut kamut ya ka jing pen mino
ya gajing sniu paro pesudano nak ada gajing sniu baro par kedai kata ki para bangaj deiban pensuda nak dono de gajing sniu baro kumta ka kubur jom kade ka isel kelong pensudano ialah ka donut nak gajing sniu baro but I jakaya utraya ka donut jongi menta kasngi ai cakatmayo ai cakatmai utray haga de kasngi Easter kabasan kamut kabneng balapli ki parabangaj kene kasngi Easter kapan kan mau yangi ba anda habau Yesu ulami naka jingtem ula sa sau pau sngi hakka pertai but hadin kata ula keuno syabneng ko ki parabangaj kene ka jing keuno jong utrai syabneng ka airu hangi ya ka jingkerman ba mangiru ngin yo ban lom komta ban lek ban kiu badu syabneng ka jingkerman kombo kiu cuman ngiru ai ka jingkerman ya pianga ba mangiru ngin yo ban kiu syabneng kadai kata hiu no keu siapa ke jingkerman but datang kita kibayo ban keu syabneng kibadaya ini ke hadu kabakut datang kita pat datang kita kibayo ban keu syabneng kibayla ban yaine hadu kabakut ayo ban kiu syabneng rengkat badu Yesu ki para bangaj ban penkut no ya kana ke kubur kat kum ke gospel ke jong Markus kan riu kalau nong kon terter kawan nadu wan kong terter hang tung yoi kidon ki kentei ki baru play ngap lapan ya ilan negene man kabat bahaya nga kidon ki kentei ki baru play kiba kidon ki jing pun kre ki ba kerpang ki bala mi naka donut bala pelu naka jing ich banle ya ka met ka jong Yesu kom ka jingle ka ba kerpang bar ka ba khadu ya ubah ka men sim jong ki ka i thon ki thai don plu ya donut ka jong ki banle kadai kata kemensim ka jongki kampun kalam da yo banle but kita gi ken thai lak kedau ha ka bible hi ki long ka ba we ka mari ka kemeu jakob ka baar ka salome bat kabalai kamarim Magdala kine lai ngut ki kentei kine lai ngut ki kentei ka jing i ka jong kiu Yesu kabat kemla ban susnap klam dale kine baro lai ngut ki kentei
haka janmir sengi tok sesajan nda habala sep ka sengi kira lei syaka nongba balai tiet jing ubi balai tiet jing ubi ini kita berangut kibala pelu ka donut kum ka ding ka bamdu yaki kira lei banti ni sap hadu kata ki paralog kentai hangne haka balang presiden mauro ngawan ra ya kan ngapen i ki paralog kentai ki baku mapi kimbakla ko mapi ki paralog kentai ki bisa hangne tik ko mapi kapelu ka jing i jauh trai kapelu ka jing i ka jungki ko ki paralog kentai ki ki langun ki ba ko mapi kim bakla kim don jing tuna ko mapi pialong ki kuaban le kum ka jile ka ba kerpang ba ka ba khadu ya uba ka men sim yo ki ke je toin hato mapi kum no Pidon ke bakum kata kum hakane kes Easter ko ki paralog kentai ngahap hiban ken ni kene ban ngayoi kane hakane ka janmit ka challenge sepi ki paralog kentai kini ki laingut ki bela le pule mong tin ke jong play kalau ka challenge sepi kum no wi perhat ki bakum api kim duna kumpi handrai kala pelu ka donor ka joki da ka jing i yo jisu ka jing i kala bamdu ya ka donor ka joki kumno mafi perkat kamplu kane kalong kum mangalong kalong kum ka challenge sepi hakane ka janmit ublay nam takaburom ka jung amen ngidang so benut pastor ngila so bang ka jingkren ka jong pi ngidang so benut bakalakut no kumto baladu blay uplelat ngangit ngin sayo biang man khot epi pilawan ka good friday ka youth sunday ka gseng district bat menta ka easter sunday to nang kwat nang khia nang shat nang klan pastor bat nginget ka jingalam ka bastat ka jong u blay nang plelat epi ban wan sa sin ban besak tin blay hapdeng jongi bat ngasu kemenru kumangala ong mene bangalabud i pastor san banay ngalayu i ya karukom pen baptis ya karukom pendep ek sakramen ya ka jingla jong i ban rung yeng para banget ya kibah pastoret ban aitilot la ka met ka pang hateng ru i herbet tu kriat riwar ban leit ban ai gijing shakri tingi so kemen si shangi la yo e phi apdeng jongi ban besai ka htien ka jong blay to blay nang ker khui phi pastor ya ka jing shakri ka jong phi ya ka kam ka jong o ti ka ni ka por ngin yo ban penwai no e ka jing seng ka jongi ban ngi pen pau ka jing songo ya baro ki blay don bentah ka ni ka jing seng i organis si nongi lam jing rwai but ya kini ki samla ki ba pai ki ba kmi ya ka ni ka kamera na ka bentah ka YouTube channel jong ka balang bat ki ban sa upload ru hadien ublay nang ker khui phi ngini penwai no e ka jing shakri ka jing ya ublay da ka bangia ruai lang ka jing ruai ka ba prapu kandai bar hadien ka ni ka jing ruai sa sisien nga kerpat ye pastor jongi reverend MJ Skemlon ba in sngob ha ban sa bu lengkot akhmat jong blay ka jing duai bat ban sa pelat yengi da ka jing ker khu penwai hallelujah hallelujah laki jing ya ro penjam show blay de ka jing komen ya jing job pelatam bauta blasha hau dieng bar hapo kendo la betep Jesus Christ us im ka buram ulami pat na jing tep ka jing ruai ka ba prapo kendai Hallelujah, hallelujah. Ya ki jing ya ro ben jam, shall
Gus im kaburamulami panajing tem Rislami pat kum soning kong jong kiril kud ba ropar akaburam ondaon wan gumba hila kular ikisembo siar kaching on in sapernat lem dasem dajing pun bajam katurakin sami blui na jing tem hallelujah hallelujah buram ya ublay hakli hallelujah yunong pen im nakajing jomu lami hallelujah ya umen sim dongin dem da ai ngulun hallelujah ya lai ngun batang away shabam jukun Dari perwaita terkerhu ablay ya baru ke benta bangila pendap hakan kapor bangia mane ya pen krau ya ke kerteng ke jome khamtam kan ke singi ke kerpang ke ba me mi na ke ching tep pendail ke jong ke tien ke jome hangi bangin sngeu ke bor ke jong ka haka jing ai lenti jo ka jing im jangi haka de pertai bat haka ba wai no rungi duai ka jing ai ka bada piang ka jo trai u balon nong pim Jesus Christ ka jing ai ba ka merob jukut ka jong blai pa lem ro ba ka jesel ka bisai bor ka jong mesem ba kui to ke de jing ker khu ka long lai haway ina syang sa lembat ngiang ne bat kumju ki para bangai jengi bidon haka ne ka riba kan satlak jong partai ki ba syat kemen haka je penim ka pala ka jong menta bat hadu hala kerta amen.